nga pyniasoh bay piki parlok ki bistanat ban pay yakat ke video ha ke channel hadin ka jing pyniasoh ukarem Benzima ryngkat u Cristiano Ronaldo an iateh so skular ka Saudi Pro League game bat kane ka international broadcast kat kum ka khubor la yathu ba ka Saudi Pro League game ka iateh so skular no bat ka we ka international broadcast ka IMG hadin ka jingwan pyniasoh ukarem Benzima ryngkat u Ronaldo bat ki we pat ki rangele kai bapau na deuba Europe ka jing iateh jong ka SPL la Saudi Pro League game bat ka IMG international broadcast kan long na kamta ka ar samoy kata na kamta ka samoy yale kai arjar arpulai arjar arpsau bat ka samoy yale kai arjar arpsau arjar arposan haba pai shak ne ka international broadcast lane ka IMG kadai ka telecast ka he bha ka prothai ha ka bakala ban pen I hadu laispa praputli ki jingle kai kentup ya ka Premier League international katokan ne ki benta jong ka FIFA ka International Olympic Committee National Hockey League UFC but World Rugby kumta ka Saudi Pro League game kadai ka we ka league ka basyakan tup ban peni ha ka ne ka international broadcast ha ki artli ki ayom kata ha ka ayom melekai arjar arplai arjar arpsau bat ha ka ayom melekai arjar arpsau arjar arposan kumban chupen kan mawang ne hadin ka jingwan pyniasoh Cristiano Ronaldo syak klub Al Nassr ha ubnai Januari jong snem arjar arpoar kumta menta ka kanti sa ukarim Benzima ulawan ban pyniasoh sya klub Al Ittihad arangkat u Anglo Kante kumjuru Raven Nevas bat u Kalido Kolavali kilawan ban pyniasoh sya klub Al Hilal menta ka samoy hadin ka jingkan no Lionel Messi ya ka ofar jong ka klub baru lalai ban pyniasoh ya lade sya Inter Miami lane sya major so kalek te parlok tang ki kubor ngangai kilasau tu ngin second du hakwai pat ka video kublai shibun